ki kubor na kashlem jong unong san Hima. Laitli ki kali ki bala shubu bat klem pedon kamshu aplau jong district transport officer Shillong kila kemding ha kapor kumba ashpawa min sngi hang sngi tho ding ka khubor na ki pulit ka yetho bala suba ba kila don ki bobret yu Sikret u badang ing apo jong kawai na ki kali ka bala wanra pen ban ya ka jing kemding ya ka ding ka baklang lala ban tem no adin ka jing wan ki kali pelit ding. पानी ज़्यादा लगेगा।